Katto katne ngut ki bor synshar district bad ki bor pahara ha Jiribam district jong ka jylla Manipur ha ka sngi Palei ki la ïoh ban bynta ban pynïasuk ïa ka jingïalang hapdeng ki jaitbynriew Meitei bad Hmar ki bynta jong ka kynhun Kuki-Zo. Ha ka jingïalang ïasuk baroh artylli ki jaitbynriew ki la mynjur ban trei ban wanrah biang ïa ka jinglong jingman bad ban ïada ïa ka jingjia thang bad siat suloi ha kane ka district. Ki nongïalam na ki kynhun Meitei bad Hmar ki la soi ïa ka resolution ne ka rai kaba mynjur ban pynlong ïa ka jingïalang ïasuk kaba la long ha ka tem jong ki CRP ha Cachar district. Ha kane ka jingïalang la wan shim bynta ki heh na ki bor synshar district, ki pulit, ki CRP, ki pulit Assam Rifles, ki nongmihkhmat jong kiwei pat ki jaitbynriew Kuki-Zo kum ki jaitbynriew Paite, Thadou bad Mizo ruh ki don lang ha kane ka jingïalang. Mynne u bnai Jylliew ka Jiribam district ka la long kawei ka jaka kaba khatduh eh ha ka jingkynad jaitbynriew kaba dang ïabteng ha Manipur hapdeng ki jaitbynriew Meitei na ka jingjia ka kynhun Kuki-Zo kaba hap ha Childi tribe kaba don ha ki lum ba kynthup ruh ïa ka jaitbynriew Hmar. Hadien ka jinglap ïa ka met ïap jong uwei u rangbah Kuki-Zo bad uwei u rangbah Meitei ha Jiribam tang hapoh katto katne taïew kawei hadien kawei pat, kane ka district ka la mad ïa ka jingjia thang bad siat suloi, kynthup ïa ka jingshah thombor kaba la pynlong ïa u pulit CRP ban ïap ha ka 14 tarik Jylliew 2024. Shuwa u bnai Ïaïong kane ka district ka long kaba suk ba saiñ bha. Kane ka jingbthei biang ki ding kaba klang kaba sdang ha Jiribam district ha ka 6 tarik Jylliew ka la pynkynriah jaka ïa palat 2000 ngut ki briew shimet na baroh artylli ki jaitbynriew Meitei bad Kuki-Zo Hmar. Ki riew shimet Meitei ki la shah pynkynriah noh sha ki jaka ai jingïarap kiba don shapoh ka sor Jiribam, katba ki dkhot jong ka Kuki-Zo Hmar ki la phet krad sha Assam ha kaba la pynsah ïa ki jaka ai jingïarap kiba don ha ka Cachar district. Ha Jiribam baroh ar jaitbynriew Meitei bad Kuki-Zo Hmar ki dei ki jaitbynriew rit paid, ha kaba kiba kham bun ki dei ki Bengali Hindu bad ki Muslim. Na pdeng ki kynhun Kuki-Zo, ka jaitbynriew Hmar ka paw bha ha Jiribam. Hadien ka jingkulmar ki bor pynïaid bad ki bor pahara ki la trei bad pynsuk ïa ka jingïakren suk bad baroh ar jaitbynriew. Ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong kine ki jingïakren, la pynkynriah noh ïa ka jingïalang sha ka Cachar district kaba don ha ka jylla Assam.